Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka kerwa ka bala thok do ba mi bon leng do ka bala thok da English ber bala pen kelas Khasi da ba angkum ni. U Dr Bremley WB leng do u day u ba kot bo do tam bat u ba long u ba bit do tam kum u tau briu ban yalam bat ban yalam ya ka jela jongi syakata ka lawai ka pernai. Ka jing trei kam jong u ka pen pau ya ki kam jong u bat kham duna kita ki kentin. Udai ubriu ubala trei shabar bat ru ubala dan ki experience bat tang khndiat ki briu ki bala ban pen pau kham tam na ka jela jongi ngidan kam kum kini ki briu hapo ka politics mdai kum kitu ki bashuya kren bat ki bashuya penksan bat ka shushna khana thok bat ru la thok shushu dak bang kum ni Pyrkhat bat puson pha ladangi ngechisha baki khenriam panar bhoiwa maram nengam mulyang nong trai kide kita ki Hynñiewtrep jong Khasi balaipat ngidon ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council JHDC labo ikani jingkli balada dan ka JHDC balaipat ngimdan ya ka Ribhoi Autonomous District Council War Hills Autonomous District Council Maram Hills Autonomous District Council Lingam Hills Autonomous District Council bat mulyang nong trai Autonomous District Council labo ikani ke jingkli larang inget shisha bagi jantia ki deki penar bagi penar ki dei ki Khasi balengim yakhi ban pendan no tangkawai ke District Council ka bakrup ya baroh ïatylli ki trep u Khasi labo ikani ke jingkli balai umdan ka wairu ka party ka ban boycott ya ke election JHDC hakanong rim ban ong bakadai ka wai bat ka ke HDC badan kam tang ban penrung no yaki constituency jang ka JHDC hapo ka HDC namar ngidai na ka jo ka thammai labo usakani go ge jingkali ka jing penyeng kertong ki party na bro artli ki ADC ka pen i bakim ngai ya kata ka jinglong ka wai ka chai ben reu na do mensi bonsin hi ka politics ka pen tang ha ba yo jimentoy shimen ni ha ba mentoy ka party bar ha ba yo jimentoy ki daw pen ksan ru kinbon ki kertong jang barok ki party ki ba job election MDC nakini ki artli ki ADC ki ya draw tulop lengba ka jingphia ya ka ADC ukhon Khasi jong ka HDC bat ka JHDC ka jingthau ka kamkhia ya ki ba job election JHDC kumno kinkam baki Kyrshan baki dei na ka jo Hynñiewtrep bat baki dei hi ki Khasi ha baki kloy banele election na ka ta ka met ka ba phia yo khon Khasi ha ki nabynta labo ikani ka jingkali ka jing i je ben riu ka long tang ka slogan bala pendan kam nadu kulong kuma kat nang jam ka jing kaang kata nang syukur baroh ki kertong ki ba job ya ke election JHDC lada day ki ba kam ba ki nget ha ka jing ïatylli ukhon Khasi ki syukur ya ladi bat yo paidbah namar ki draw tulap bat ki syong ha ka bor na ka jing phia ya ka jai ben